te mentang wara shpi ke jing thu khana shaphang ne ke Shakira kane ke Shakira ke de ko wei kanung ruai ka ba pau nam ha bat lakha yaka de husnem khat khandai spa nhiều phu nhiều haka artarik jong ubanai kala lingkon bat ong ke kemi ke jongka ke de napo kari Colombia bat ukpa ujongka ude unong Lebanon bat lakha yaka de hapo kari Colombia bat ong gene ke Shakira kadon ni kata kasap i kaban tho jingruai nadu ba maka kadang kena ba bat ong ru kitalong kubor kia thu nadu ka sausnem ka karta ka jongka kelas dang i kaban tho jingruai ha ka jing im ka jongka bat ong kat badang ya kisngi kipor shibun ba kibriu ki ba benya ka bat ki ong ru bakam don uta urendang basngu tenan bat ki benyu bat ki ong ru ba kasur jingruai ka jongka kia seriem kum ka blang bat karwai ru kum kablang loong ba ke Shakira watla ki bru ki wan ye kaban kren ye ka kamdu mensim ke jing im ke jongka kayai minot kayai trish tom mit labat sngi ke jing im ke jongka balong kat barang ya kisngi ke por loong ba de ka karta ka ba maka kladap khatlai snem kala penpau sa sin pan ya kata kasur jingruai barlong kibriu kila yui ya kata ka rendang ka ba maka kadon haka jing im ka jongka barlong ru kila yui baka de shisha kata ka nong ruai barlong kene ke Shakira kadon ru ya kata ka sap ya ka ban shat penjam haba ya de bat kamet ka phat ka jongka bat kibriu ru kiju ya big ba lada kene ka Shakira ka jushat haka jing im ka jongka barlong ru kene ke Shakira kadai kata kanung ruai ka ba pau nam ha bat khandiat ini phai ka kerteng jong ka Shakira ha ka tin khasi ka jongi kamut ka jing sngungu lane ha ka tin Arabic kia bu ya kata ka benta bat ong ru latip ya kane kanung ruai ka ba pau ha ha ba ya dei bat kane ka tin Latin namar ba kadai ka wei kanung ruai ka ba juruai ba ya kini ki kentin Latin ha ka jing im ka jongka bat ong ru lap bena ya kata ka nam ke jongka bat kalanang pau perthai sisu de husnem ar hajar shipo haba maka kla yo ya kalat ka kabu ban le ka ban ruai ya katu ke jing ruai waka waka ya ka ba kene ka FIFA kala penlong ya kene ka World Cup ha usnem ar hajar shipo hangtai hapo South Africa bat ka kerteng jong kene ke jing ruai ka de this is my Africa bat ong kene ke jing ruai ka de ke jing ruai ka ba yak yo ba hapo kene ke perthai bat kadai ru ke jingruai ka ba bun ba kinong pej ha ke jing im jong ki briu namar ba kadai ru ke jingruai ka ba ai men sim kham tam e ya kinong Afrika bat ong ru kane ke Shakira ka yo ru ya kata ka benta bat kelas dang ru ha ke jing im ke jongka bat ha ke jing ya lenti ke jongka kelas yo ikita ki award kala yo ikita ki khusnam ki ba bun chaj ba de nadu usnem ar hajar tam ee bat kala yo iki khusnam ya ka ba kibriu ki yo i ba ka de ka nong ruai ka ba pau nam ha bat hakani ka por ka bamta ngam syam na don shibun ki benta bat ngam sadang keteng ya kani ka sturi jong kani ka Shakira nakawei ka por shakawei pan te tangkini ki kentin ki ba khandiat khublei shibun